Sunday, 6th of September. Kuble yefi baro. Ki jingpule matagasngi, jingpule baning kong no prophet Ezekiel, kalanong lai pulai, record new hadu kendai, kesam puson de kendai pusau, jingpule baar, na kesiti jong Paulus yaki Roman kalanong kalai record pra hadu sipo. But the gospel, now Matthias kalanong kat pra record katsan hadu arpo. Ingin stang ngakuaban pule na ke gospel. Lada o himmen para jumpi ule bamde kilet sneng yau andre tele jar tang para mafi. Sengap para lai tele ki jimpule ki kran shapanga jingede jongi ban para brio. Ban ngakuaban yalame fisha kitab Genesis. Kalanong ka basau de khot khandai. Jingja baning kong hapdeng sipara. Pitip u kain ula penyap yau para Abel. Daladap kane utrai ublei ula ong hau kain. Hangna u Abel para jume. Bad kain ong ngamtip. De manga mo u nong sumaru para junga. Amai my brother's keeper. Ko himen ko para bayit. What try uble umi ki hapren jungi. Mau lawan bantoket na u kain. Chano u para jumpi. Bad ka jubab jungo. Ngam dei u nong sumar para. Re matagasngi u jisu ongengi fi de nong sumar para. Sangam? Lada u le bamde kilet sneng yau re jar. Hangne kelam to pentipait ba third wrong buat po Facebook. No, jar daga jingit. Kane kalau jingmur jong Paulus aga siti saki Roman mata singi ba fin pule ongkum ne. What kit ram ye hano no like tang banyait markeliam. Badu angru ke jingit kalong ke jing pendep ya ke ain. Pidaban pula kan? Te ko himen ko para bayat ni don ke kamram. Namar ni long dekat jong kaju ka abalang ni don kaju ke jingit. But kamta ter. But mafi kamtam fi kikmi kikpa wan kled ban ketika kamram jumpi ban hikai ke jing sisai ki kun jumpi. Jar daga jingit. Okay. Manta kamtam lele na badai ki bala dep yatho pabat kemi ki kolmo para mafiru klanpep kinsadon ki jinge what jar para mafi daga jingit omdan kamban thadian no omdan kamban led mare sharam shane te nanta lada sngab le yo lada treban sngab yalang uwene arngot lembat ki bat sakhi pa ban karshan yaga jingkan no jumfi ni la suntu ganemo nanta lada treban sngap te yutu yaga kambaro haga balang blela ai bore ga balang ngasusi bani ki bridgingi ki malaysia ga kashari divorce court hangne klamdon jingkai gumne haga balang pan nga khoban ong fi sutrai dada parama fi don kanu ka jingye ka ji halor ka na banta khando siap bad fi namar ka balang la yapan bed la ong fi mlele fi aino kane ka 6 square foot yau to himmen ne para jum fi bad fi ai Beliau saya fi 10,000 square foot. Ngedenga. Ban kongo ya kabalang. Matagasing jisu ka gospel ka ku Matthias la hikai ngi sapanga balang bad ga jingede jungi bad ka balang wong sngap. Itu baru aga balang bad ka balang kan sa ai fi ka lat kalantikum na ban panbet. Bad ngi bon mangi perkat kamlele ka balang ka tibayu kini ki tibayu no ka jingya ja apdeng
Kain bar Abel, ublei ula tip ula ula maret. Kane kan sa ka longga jingka na benda jingi jisu ai ngi mentaga singi. Panang ta uang lada sengap ru kamut kidan ki jait beri ki bam sengap. Te ai ba long kum gentil nong krong kajina kamut ngin klet yau ngin yeno yau no. Lada ngi baro ngi lekum ne kamut unsa sang ban perkat. But ka jingkermen jingi galong ba unsa wan pai sha uble. Te ko himen ko para bayit agane ke singi aba kabalang ai gene laitlik jing pule ban era bengi nabanta ke jingi ha para bre ai ba uble ula ai gene ke jingi kai on pliru ke donor jingmur jing berkha jingi ban sotho ban pediang ban kongo ya kakten jing uble baru uble beren bor bro pa baru kun baru mensimba koron kar ko yepi